Kyrkhu man kata kine ki paidbom kynnoh ïa kine ki kot. Kine ki kot kynnoh ïa kine ki paidbom. Hynrei im ïohsuk i kamtu. Neibhah ha wa lai ha ka luti, ko li pan jingkyrchan u paidbah, arto di wa klam beiñ ïa ki bru da ïoh vote i. Te ha katu ka jing, ha nin ka jingïalang, ko man ite Suchen Mule. Nga peit ha ka YouTube channel dang ong, to ksar kine ki bru, kat um ju hiar ki Suchen ksar, to ler Suchen waroh da klam beiñ. Da ïa klam kynnoh ha kiwa har rukom kita ki jingklam kiwa ban pynmong ïa ka dohnud yong kita kiwi tawan ki paralok. Te nga wan da kata ka mynsiem wa khuid, da ka mynsiem wa sngewrit, da ka mynsiem yong ka jingkitkhlieh. Kam u nongmihkhmat, wow ei kata ka jingshakri wa bha tam ïa phi u paidbah nongshong shnong. Te ka ruh kamte, mem por ïa i u kynnoh kyntai, mem por ïa i ha ka wow ïa pynïoh paid i. Te ka ruh kamte ka jingwan yong i, nga ka jingwan hini to ïa chem wa phi ki nongshong shnong nong. Arto u wan hini dem te ni. Para nongshong shnong le ar ïa chem de. Lane tang u paid, tang la le khublei ïa uta u candidate le ïoh de re. Wa hi le, wa da dep jur, wa la mah lempin, katu ka dorbar. Saw thoh, saw thaw, so wa lai de sien ne. Te ka ïa ka wa nga ïoh. Naduh wa nga mih hangtai na Ladrymbai. Ter ter chini. Ha kini por ka wa da dep, wan hangtai ïa Malai, ïoh dang khuid ki luti sengkeng. Naduh wan u paidbom nin det, chi lynter sura luti. Manda lai phi phi le jan ïa ïoh ïa sakhi phi. Da jakhlia lut ka shnong ka thaw phi. Nga kat u bru wa toh ju pait phi ka khuid ka suba wa ju klam te. Nga ong ish. Lada toh di nga man u heh shnong chini da phah li jied kini plastik kini klong kiat kini kiwa. Le jakhlia waroh wa pynsih ïa ka shnong ka thaw ïa mi. Ile u ni nok ïa jakhlia jakhlia je. Mari wa wan hini da ai ki i di ka roi ka par di ka bha ka miet ka te wa myntoi. Te ha jingïatoh wa kani ka jingleh bym suidñiew yong ki nongmihkhmat khein deu thala ki ïa i ki rit ki ria. Nga katu toh wa ym ïew pdiang ha ka jingim ka yong nga. Dei te daw wan ha kani ka shnong Suchen wow ong ïa phi ton man iwa stad. Hangne ong i ki bru i kiwa beit kiwa ym em pure kiwa ym em kyrdan. Hynrei kata ka jingshemphang wa ei u Blai ha i. Ka bor mayan, ton pynemkam ïa ka, khnang wa ïoh u ïoh i ïa kata ka lawei kawa che kawa phyrnai, ïoh u ïoh i ïa kata ka roi ka par ka jingdap ka jingbiang kawa pura. Te ha jingïatoh wa kani ka jinglai luti ka yong nga. Kamwa da ïoh phi, kamwa da tip phi, nga mih na ka longyung ka longsem kawa duh kawa duh kamwa man ïa phi kamni. Te em kata ka jingkitkhlieh, em leh kata ka jingtip kawa u wa duh u haduh katno jingjar u. Te bha ite nga ong to kyrchan ïa nga para wa duh wa ïa sngewthuh. Te bha wa duh mane klam u malik ym ïa sngewthuh. Te lei lei chap neng cha ka dam ïa sngewthuh. Te nga kano kano ka jingeh kawa phi mad phi kam ki paidbah nongshong shnong. Dang wa pait ïa ka khlieh khmat ïa ka dur ka dar yong phi nga da tip u ni u bru toh. Man em ka yer ka ye kawa u em kam u da bynta ka jingbit ka jingbiang ha ka jinglong ryngieñ man bru long bru, ha ka yung ka sem, ha ka chnong ka thaw, ha ka imlang ka sahlang. Te ka ruh te ki paidbah nongshong shnong kat kiwa em hini kat kiwa ïew ïa ap ïa sñiaw. Kamwa ong toh ka jingwan pynkynmaw don hi wa ha ka 27 tarik ïa mih dang step kynmaw wa toh kani ka symbol ka yong nga, ka chap ka yong nga toh u prah. Waroh waroh ki bru sngewsuk ïa kani u prah. Wei leh u sngewsuk ïa kani u prah ne. Ha i por katni i kat wa ïa lai i kamni 50 ngut eh. Wan ki paidbom ei khublei nga. Wan ki paidkot ei khublei nga. Te nga leh lyngngoh i leh cha kamte. Nga dei ka symbol nga dei ka prah te. I leh wa li ei khublei dei ki paidbom paidkti. Te ong ki nga. Thap ki nga. I da ka dur eh u ïoh me mo na jrong. Napoh napoh da ha u prah. Kata toh kawa nga sngewsuk. Ka pisa kawa ei ki. Em ki jait jait bru sngewhok ki. Ong ki te nga te da ïoh ka 500 te da ar u sñiaw ji de ka u kyrïa. Sngewpap ka. Te nga ong ïa phi ym toh i pap itu. Neibhah ini por da dep da kyrwait ki kam kyrwait that da la riaw. Nde. Te ha jingïatoh man da dep ki ïa kyrwait kani ka hok ka yong i. Da bam da pynlang ki ka por por election u ïoh phi ite iwa leh bha ki. Lada lai sha yung sha sem yong ki na jngai. Da rap ki phi. Tang man da dep election u ïoh phi u ksaw ka heh ka heh ba ka pulit u pynïeng ka. Tang u lai phi leh nud de phi re. Tang u chem leh chem de phi re. Te ha jingïatoh wa kani ka jinglai luti ka yong nga. Ong ïa phi ki paidbah. Wa ha kani ka jingïajied ton man iwa sian ïoh u lait i u babe ïoh u lait i u ïam ïoh u lait i u thap thnga. Wa man da dep i ka u jied neibhah kani ka jingjied toh kawa i u rai duh ha ka shi second don hi. Te ha jingïatoh wa kani ka pisa. Kam ju ong ïa phi kani ka Voice of People Party toh kawi na ka party kawa klam pyrshah ïa ka bamsap ka bamphong. Lada nga u jop ïoh u ïoh phi ka kani Myntdu Liska project toh dei u man ko kamni. Namar ai leh man kani Liska Myntdu Liska project ini wa toh jur ka ïa bamsap bamphong. Phi ki nongshong shnong ini kan u myntoi phi ni tai. Neibhah wa jur ka jingïa bamsap ite. Te neibhah ite nga ong ïa phi paidbah kane ka pisa kawa pynemkam ki ha por election ka hok yong i. Nga ong ïa phi ki paidbah, lada man meeting di u Ma Kyrmen la li chad. Lada ong ki hok 500 kari ba ne ski, hok dap ïa 500, 5000. Pam put him ïa katu pisa neibhah ka hok ka yong i. Te ne te daw ong ïa phi ka jingbam yong i ïa kani ka pisa election. Lada thap vote i sha ki, kate toh ka pap ba. Te lada bam i ka kani ka pisa, lada dang u thap vote la ki, kate toh i ïeng ïa ka hok, ïeng ka nongrim. Wow ai jingsneng ïa ki shisien ha kani ka kynti. Ne mynta wow thngat ki, wow thlah ki, wa lini chakhmat, ymtoh de u kheiñ chynru lane u kheiñ jhur lane u kheiñ soh, u kheiñ mrad, kheiñ mreng i. Te ha jingïatoh kani pisa mut u khana parom phi kam ni ne khajak. Ini da dep klam ha kawi ka jingklam, ong hadien wa da dep klam ïa kani ka dorbar, wan ai khublei ki paidbah ïa nga. Ong ilin u ïoh nga tu ktien. Ong, kani toh ka jingchem ka yong nga. Wan uwi u candidate hani ha chnong yong phi. La ha uwi tymmen. Ong ma sa bha ai vote ïa nga. Te ïoh u nang ïoh u chait me, hok ïa me kani ka bai nasib 5000. Ong hok ma, e ka tu 5000. Thied ïa nga di ka masi kawi ong. Ong thied ïa nga di masi kawi. Te ong te u candidate toh. E ïoh thied di me di masi. La te u candidate kat shu kylli wa te masi 40,000 ba chane. 40,000 ong masi kat ni uwi. Te ni ten hi te man da ba la te u candidate ha ïong te u ma ong ish ne ma da e e ne nga. Te ong i leh e e ame. Te ong wa sat wa ra te masi. Te mai me mun me nga ke khlieh masi mo wa sat ban ïa nga khlieh bru. Ïa nga 5000 u mun me thied. Ïa ka masi 40,000 ïa pisa me thied. Te nga mut ong pynchong nongrim paidbah wa ka khlieh bru wa ka khlieh masi ïa pher ba bak ba bak. Lada ka khlieh masi chong dor ko 40,000 i ma e i 4 lak leh pynchong dor i. Te ka ruh kam te ha jingïatoh wa kani ka jingïabam sap ha por election. I ha ka jingstad yong phi kamnu kawang phi ïa kani ka hok ka wa ki pynlang ki 5 snem ne bynta synshar ïa u lait kani ka jingchah kroh, kani ka jingchah teh, ka jingchah khum, ka jingchah man mru ka yong i ha kani ka dong ka thaiñ ka yong i. Lada phai sawdong yong kani ka 6 Khliehriat i man i kiwa kyrkhu Blai. Lada ong Mooyong, lada ong Mooleh, lada ong i ka Chiap, lada ong i ka Deiñ, lada ong um ka wah, waroh kyrkhu Blai. Hynrei kat wa mem i kita ki nongmihkhmat kiwa pait ïa ka jingemkam ïa u paidbah, ki kwah don hi ki du kat u myntoi ïa ki. Man u ïaleh election ki, i khmat ïa ki u Mooyong bai. Nga na da ïaleh election nga rong bna ka da ka Mooyong. Lada kita kiwa khih Mooyong phi ïa khih Mooyong para phi. Kita kiwa khih Mooleh phi ïa khih Mooleh para phi. Nga lada e lad phi nga u man kam u MLA. Nga u lai sha assembly. Ïa u chna ïa ki aiñ ki kanun. Ïa u chna ïa kita ki lad ki luti, kamnu wow thoh lad, wow kyntu kynrong ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka bha ka miat, ïa ka roi ka par hapoh chnong poh thaw.